Fantasy TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rni, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka seng khuid ïa ka wah Myntdu ka la peit ngor bha bad ka la bthah ruh ïa ki dkhot jong ka seng ba kin ïaid pahara ha shilynter jong ka wah Myntdu hadien ba ka khubor hamsaia ka la por stet ba ka la don ka jingthmu ban bret ïa ki ñiut kiba la pynlang ha Ïawmusiang sha wah Myntdu. U President jong ka seng u Bah Khroo Lamsalanki Pariat, ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor u la ong, lada jia ba kan don shisha ka jingbret ïa ki jaboh jabain sha wah Myntdu, kan buh jingma ïa kane ka wah bad kumjuh ruh ïa ki pynthor kba jong ka shnong Demthring. Bad ha kajuh ka por u la ong ba lada ka Jowai Municipal Board kan leit bret ïa ki jaboh ba la khat na Ïawmusiang ban leit theh sha Pangit ha ka jaka jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council, ynda la jur bha u slap ha kane ka lyiur kaban sa wan, ki ñiut ki tuid sha ki pynthor kba bad kan wanrah ruh ïa ka jingsma jingtung kaba shyrkhei bha ynda la syaid bha ka sngi. 22 tarik jong une u bnai April, kiba da ïoh ïa ka khubor wat na liang jong ka DC jong ka West Jaintia Hills District da pynmih ïa ka order ka section 144 CrPC, iba mchah, iba khang pyrchah ïa kiwan kiwan kiba pyrchah itai noh jhep itai hapoh Khlieh Tyrchi. Te na liang jong i mar ïa tip ïa kato ka thaw, ba ong ki pyrthei ka thaw ka Pangit ne, i thaw to jong ka JHADC. Te mar ïa tip ïa kato na liang i khuid wah Myntdu la li peit li ïohi. Te man li peit li ïohi haitai, te chem i ba i thaw jong i council man iba bun iba dei ki deiñ ki khloo bad. Te man da chem i haitai bia ka daw ba pynkhariat i baroh. Ba to ba kato ka thaw u noh ki. Chatre jong ka to em ka Myngkrem na ka Myntdu. Ngi te em ki hali pynthor jong ka Demthring. Te kati chem i ba lada i saiwin leh ka thaw haitai noh ki to ka thlum em ka hajrong lum. Te lada noh ki ka kani ka jhep ka haitai katkam ma ïoh ka hukum jong DC. Te pynïoh to wa lada jur u slap waroh katai ka jhep u kai ka stai cha ka ki hali ki hat pynthor jong ka Demthring wa ka Myngkrem ka u kai waroh cha Myntdu. Te nai te wan lada chit re ka sngi leh nai tai man chit ka sngi smai tung waroh u poi cha ki chnong Jowai wa cha ki pynthor neng. Te ka chnong Khlieh Tyrchi leh da man ka kawi u chah ktah na kini ki jingsma jingtung. Te hadien ba da ïoh ïa katu te ban pynkhyrniat ka i haduh katta katta wa ka mon wa ka District Council, nai te wan ka Jowai Municipal Board wa u District Administration jong i district, DC jong i da leh haduh kani ka bynta. I wa u li noh haitai te em bha wa to wa em ka jingïapyrchah nai tu i leh ïoh em ïoh mynsiem. Te hadien ïoh jingtip wan i wa nin ïoh jingtip wa haini kani ka surok jong Thomas Jones em kini ki liar ki heh kini ki liar. Ki wa wan na ïaw na kini ki liar ron u lai ki waroh cha Myntdu cha ki hali dep te ïoh poi ka Myntdu. Te haini man ïoh jingtip wan i wa bun wan em ka jhep haini kopsar suba. Wa to wan ka jhep neta na ïaw hi ki wa ha ïoh ha i kopsar jan de ki le so trok em kini. Te kani li noh haini pynkhyrniat ki i man da ïoh i wa to wa man hiar slap na ini waroh kini ki jhep i wa sma u lai ki cha ki hali ki u poi sta cha Myntdu. Te ka Myntdu u poi cha Myntdu. Te kini to ka jingchem ki ong i ong i da ma ki i ka man sang haduh katni. Wa to wa ïoh i sñiaw i tip i ka aiñ em ko. Kata to ka Solid Waste Management Rule jong snem 2016. Te kata ka Protection jong ka Environment Act. Kata la em ko. Te i leh wa ym kreh kam ko ha ka ha Jowai haini. I leh wa ka mut ka hai thaw pynkreh kam i kani. Na liang jong DC ka Jowai Municipal Board li noh pathar beit ko kat shwa ïoh kat shwa chem ko ïa kani ka jhep.